Hello paralok, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh sa shisien pat ha kane ka vlog channel ka jong nga. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi U Blei. Ka don ka jingïaseng dong shatei shapoh Pahamjuri. Nga kwah ïa ban leit hynrei na ka daw ba ngam sngew shait ka met na shitom. Te na kata ka daw ngam lah ban leit jingïaseng mynta ka sngi, nga shu thiah ha jingthiah namar ba balei ka met ka jong nga kam ailad ïa nga ba ngan leit. Te nga rest noh mynta ka sngi baroh shi sngi. Te nga ngeit skhem ba ka vlog ruh kan ym lah ban mih mo. Te hynrei tang une u khyndiat nga shu ai ka jingpyntip ïa phi baroh ki paralok kiba ju support ïa nga na kawei ka por sha kawei ka por lyngba kane ka channel ka jong nga. Nyngkong eh nga ai khublei ïa kito kiba dei ki subscriber ki jong nga. Bad kumjuh ruh ïa ki bym dei ki subscriber jong nga kiba smat ban peit mo ïa kane ka channel ka jong nga. Te ngam lah ban pynmih ïa ka vlog kaba biang mynta ka sngi hynrei na ka daw ba ngam sngew shait ka met mo kumba nga la ïathuh ïa phi, hynrei nga la dei ban leit sha ka jingïaseng, ka jingïaseng dong Nongtluh shatei shapoh Pahamjuri. Te hynrei tang na ka daw ba nga shitom te ngam lah ban leit. Te artat ba ka mariang ruh ka slap bha, nga shu khriat mo naduh mynnin nga sdang ka jingkhriat ka jingsuh ka met. Te kumta. Te okay, to ïai buh jingduwai na ka bynta ka jong nga khnang ba ngan ïoh noh ïa ka jingkoit kham kloi na kane ka jingsdang ka jong nga. Te lada don na pdeng jong phi ki dang poi thymmai ha kane ka channel ka jong nga, sngewbha subscribe, share bad like. Haduh ba ngin ïakynduh biang ha kawei pat ka video. Bye bye.